Gojing ruai ka bakateng day mapi ngin penkut otat ya kani ka live phone in program gojing ruai khasi ka balawan chpi menta ka step na ka Akashvani Shillong ni ai kuble ki parlo ki jungi paro ki bala yo penyeship menta kani ka program ka ba kira ai ka por ka jungi ban phone bat ban sngap lang ya kani ka program ka jungi makum juru na ka menta jungi tu ki bala sngap na lagi jungi yang gisem kani ka program ka lawan chpi na ka Akashvani Shillong soma ban apat menta se ka program ka ban bon. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bapriang sumai pi barok ki parok nong sam ka program ka lingwiar ki nong tho. Kublai pi barok ki parok nong sam hakni ka por ka bang hakni ka studio. Ngi song kaman shi kadai e ba ngi kendu markman bat i kong badap lenwar. I belong i professor Balashong Thai na ka department khasi na nehu. Haka jok por ilong ru ka nong tho bat empat aslam e kumba ars na mansha i la yo ya ka kusna empat masri. Kolong ka jingkiman ka khrawi ni kendu pi markman barang ipin yang baru ipi yang pos kan ka program ka jongi ka phanga bingin kran ka bede bat ka ktien bat ka thok katar kong ningkong pila ban patay ngi khniat ha ka bede bat ka ktien bat ka thok katar kumno ka pher ba ka yade ha no korkom Kuble shibuan kung basi na kabenta ka ni ka kabu go pi aya nga mo bangini yo bane pliu jung bot katu kan ni halor kini ki benta ki bede ba ka ktien ki bede ba ka thok katar kini pro ar ki don ka jadi ka bajan ba bara ka juko por par ngi sung thu ba ka don ru ka je pher ben jong ki ka jinga de ka bajan ka long ba ka literature kanum la ban long ka literature lemda ka don ka ktien ba ka literature ru lashna dore ki jing tho literature ru de da ka jing penan kam ya ka ktien kum ka atyar na ka benta ban pen i na ka benta ban pen sngutnat ban hikai ru ki badan kum ki mat ki bakongsan haga literature ka jongi ka ktien pan hakwi ka liang kalong ka ikai ka bakham pher kandian na mar haga ktien pan la ngala ban penan kam da ka ktien ngwi mo ka de ka scientific study kan ka bade ya ka linguistics ka takamut ka jing puli ka ktien ka ni pada ka pher baklabak na mar ngi kini ki armo kumang omentan ka jing pher kalong ba ka jing puli ka ktien kalong kat kum ki a ki kendon ki blabu nam ta jongka kat ba ka bay de pat ba ka literature ngi kani ka sap ka phong ka ba pau ling ba ki jing tho kan ka rukom ban shnadur la ni ka ta bangi on ka creativity kan ni ka bay de ba ka literature ba de ka tho ka tarpan ka dan kam shibun ya kani ka bay de ba kani ka jing tibit ka jong dong tho la ni ka nong tho bat ka jing pendan kam ka jong ki ka ta ka sap ban shnadur ban penwandur ya ka ta ka jing tho literature ka jong ki da ka ba pendan kam ya ka ktien kum ka atyar Iya pher kalong ba ka ktien ka de ka bang ha ban tip ki e ki benta ki bong san jong kan de kum ka jing puli bat ka tho ka tar ni ka literature bang ong pat ka de ba kum no ngi penun kam ya ka ni ka ktien ka bang kren pat ha ka bang tho de kong kendian ba hi om ki don ki ya pher ya ka ktien bat ka literature na tho ka tar ka ni ka jing puli ya ktien ka de ka linguistics ma pi ong kendian kong pila ba ni tu ngi kum ki e ki ba kong san ha ka jing puli ya ka ktien ya ka linguistics sai chi sien pat ngap ka ngusha kala kerku na mar ngalayo yakini bro artli ka jing sha hikai ka literature par kum juru ka linguistics ka jing stang ka jongaru ladangi haban ya keren ka ni ru ka sedang hina ka jing puli ka literature ngadan hapo ka english department nga pendep ya ka honors ka english pat kum juru ka ME ka english ten rei na mar ba ka por ka bangi puli ka ME ka english ba ka to ka por kum ka Central Institute of English and Foreign Languages CIEFL menta kala kala ka kerteng jongka sha ka English and Foreign Languages University de ha ka to ka por ha ba ki wan ki ai ka jing hikai hoi ka de ya ka ktien english ban pen skut ho ingi pada ya ka jing don kam ki e ki jinet ki janat ki phengit bat ki sertap jong ka ktien ki balong ka benta ka beran kam hatu kata kata ha ka bede bane tungku lang ba kan ka jing skut ho ya ka literature rangi karan chipang ka jing pule ka ktien kalong ka bedon kam hatu kata kata ngai i ha de ka por ka mentale na mar ka don shibun ki e ki ba ho ya im lang salang ngi ko ban skut ho ban ngi ko ban intem ha ka bangi pule ka ktien ka sertap ka ban kong ka de ka sertap jong ki sawa le se pila ban kliya nga mo ba le don kam ban tibi ki sawa ki e kita kisawa kilong ka benta ka bak taraitam jong ka nugnu ka ktien namar wala dangi don daga weipat ka jing pendan kami ka ktien daga batho henrei ka babun bat ka batan rai ka dei ka jing pendan kami ka ktien hak bakren de ka bakren daga mut hi bangi di ban sungthu ya ka kom pendan kam ya kisawa ki ba pher ki badon ha ka nu ka jai ktien kisawa ki la ban long ki besriem bat ki wi ki jai ktien ki la ro ban long ki be pher de ka jing la ba ka jing sungthu ya ka rukom keno e kisawa kalong ka badon kam hadu kata-kata ban shimiki kum ki mau nong rim ban tei ya ka jing sungthu ka jongi ya ka ktien ka sertap ka
ba apat ka bede ba kikentien la penlong de kisawa ka jing penis no lang yaki kisawa ka penlong yaki kentien ki ba per mo lang ni kita ki words ha ka bede ba kikentien ru ka bede ba kentien kasi sibun ki pangila pangine keren ka kentien kasi kalau ka parius pa adu kata-kata karu kom pendan kami kikentien ru kalau ka bayar bat ka bajelio umin bare mo ulang ubas start ba syampang hadu kata-kata ha ba kisan yaki kisawa ba kisan yaki kentien ka don ka jing mut ka bajelio ka bayar namar kata ka daw ka jing pule yaki kentien ru kalong ka badon kam kanang bangin laban sungtu kamba ya ka dor ka basisya jong ka kentien ka jongi Kemudian sultu bye. Let's say ki bom shimlate ban puli ya kan jing puli saya kira kham shalor ne ko. Kamot ba ki sawa kan tian kamot bai bangiran kam sultu ya ka jing penmi jongi ki jing sawa ki badai kat kum ka jing keno ha bangi kren ya ka tian ka jongi. Bat ki kan tian pada ki words kam pion ni ka dei ka ba kum nungi penyat ya ka sentence ha bangi kren dei ko. Bikin ya sultu ki paro ki don buon ki bam shim puli ya kan ka banta ka badai bat ka linguistics ne bat ka literature ro. Te kum gono hikai phila ngam phila ya ba nadu ba pisdang ya kam baru pindah shong tain la kalong ya kaktian ne la kalong ya ka literature ne la kalong ya ka linguistics kum kanong thop de dan kam ne em kong ban so thu ya ka linguistics kadan kam ya ka linguistics kalong ka jing mentoy ba ka jing arab ya kinong tho la da ki don ya ka jing sung thu ka bede ba ki bentag ba per jong kaktian re ya ka bede ba kata ka jing ong ka jong pipat kumnu bangila ban peden kam ban kam ne don kam ne em ba kin nang kin tip ya ka linguistics ha ka jing pe ka jonga kalong ka badon kam hoi ka sawat ha ka jing tho ta ka numpau tingini ino kata ka jing patai ka jongi re ya ka bede pada bat ki kentien kalong ka badan kam ngayu i bakadon ka jing kenram wat ha karu kompenan kami ki kentien ngidon kam ban bu bet bu renti ya ka jing mut jung ki kentien ya ka dur jung ki kentien ya ka jing sngot ho jung ki kentien ngan shuai tang ka wei ka nuksal katu kan ibnai men shuang adon ka wei ka program ha kan ka All India Radio ha ka baki ai ka jing hikai mo ya ki nong keren bat ki ba ai ki jing pen bana bat kum ta ter mi ka jing kli ka bangam shimpoi perkan na i wei na ki participants bat kata kalong ka jing kli halor jong ka jing penan kam ya ka snap kentien jing te ita iwan ra ya kan ni namar ka don ka jing klumar ha ka batho lani ha ka pendan kam ya kan ka snap kentien namar kam de ka kentien ka bapura ndrei ka bashi pendan kam ha ka bangi pen kala naun ya ka verb mo kata kalong ka bangi dan hang ni yong ba ka don ki ba ong jin ki dan ong jing de ong ka don ka jing ya per apreng jo kita ar pi ha ka jing pule ka linguistics ba ka jing bu bet bu renti kan pen shai khamba ya ki nong tho bagin sung tho wat tang ita i belong i we na ki mau nong rem ibaret ha ka be dei ka jing pendan kam ya ka kentien namar ka don ka je per ngi ong jendong yong jentang ka per si buane na kini kilong ki balong dak muipan ndre ka ne ka jing yes no la ne ka jing pendai ktien ka bangi ong ka English ka affixation nga try ka kamshai bangin ong hateng-hatengin penen kam lang ba ka ktien ong we na mar kan penshai ki nong ngap te ha bangi pe ya ka ne ngi iba ka jing skot ho ya ka jing pule ka ktien wat ha ka be de ya ka rukam taush na dori ki ktien ka long ka penen kam khnang ba ki nong tho la ne ki nong pule ru kin skot ho hangno bangin penen kam ya ujin bar hangno bangin penen kam ya ujing ban pen itang wi nuksa ibaret ndre ka ne ka pen shisha ba ka jing sngot ho ya ka ktien ka jing tip ya ka ktien ka jing pule ya ka ktien barbor kan long hi ka lat ka lenti bangin la ban le khamba ha ka kam tho na ka banta ki nong tho baro kadi ko pi ong namar bangin de chupen ka don je per ba kam par ya renti do menta tang iwi kentien ibaret ba uba kod ha uti ne udi la ne ha uji ya ka taru kadang ka jing klumar na ko ko mang ong i ki don ha uti ha udi bat ra uji ngatai ki nong tho kin khamla ma ki ban kam pen bu bet renti ya ka ne kar ko bu ya ka jing tho ne kan ni pada ka dei ha ka wei pat ka tanat puli jo ka linguistics mo kan ni ka dei ka be dei ka script ba ka orthography script ka dei doktor orthography ka mod ki kan don ki be dei ha ka ban spell dak kham tam ya ha ka jing shang ala tho alor kan ni bar ka wei ni kilen nong ka bangla tho ka dei halor jo kan ni ban pen i ya ka jing don kam kum non bu bet bu renti ya ka kom spell dak na mar kalong ka i ka bam sutra ngan ong e phi ka jing pen don kam na du belasan ni ki dak tho ki jongi bat ka kom bu bet bu renti ya ka kom spell dak kala don lupa na du ka por jong ki missionary de la pen bhashu shu e ni ki re orang ba kum ki jong uraban sing sip charan kum hor murai ding do ki ne kila ai la usunyang ha ka ba ki wan ra shibun mdai tam ba ki ayo ki tu gidak tho artli uji bu en ndrei kila pen iru kum do ban kampen bhashu shu ya ka tu gor kom spell dak ka baladon ha ki por ki ba min shwa kum ka kentien ruai ha ka por ka jong ki missionary mo ki R U W I E ruwai te benengru ki ai BYNE te hendrai ki ne na do ka por ka jong uraban sting ladang bakla ka de snem na do khat pras panyu pun riwe ha ka ba kilawan ra ka ne ka jing trua ka jong ki ban bo bet bo renti ka ne ka kom spell da kala trei kamba te ha ka ba dei bat ka ne ngi pe bun sien ka jing puli ka sawa ka don kam namar mentap ki ai ka ne ka nuksan dai hang nungi pen kut ha pi hang nungi pen kut ha bi lan hang nungi pen kut ti hang nungi pen kut di ka ne ka long ka ban kam namar hang ne ngi ha ban pe ru ya ni usawa ba keno jalan dan dia keno lengkot yo
ngana ta kedet ki nuksa mo kum kano hikai mo bala hikai de post nem la jandap sau post nem pokasi department ngalai kendo ki samla puli ki bawan ki bakrani kitin chnong ki ba per keleng sau dong jong kari khasi jaintia bad habe ki wan kal ade ka challenge yang bangan hikai ki sur ki sawa sho bangin poi kan karu kam thomo daman habata yang ni khen balai ka bi ke jing klumar ha ingin bu yo pi ha ingin bu yo bi pila so tho hi ba ki dan bun ki samla puli ta kala long ke jinger kheru lamar so samud de kalong samud namar haba ong ban pen kala mangi ni hikai ban pekin penen kami kini ki phonetic symbols kumnu ban tho tha bat thap ngap bat ngap idan kini ki ktien shnong ki jongi ka bam dan ka jing pen pher hoi thap ru ki ong thap ru ki ong thap ban kem mo ban bat thap bat kalong ku bat thap da ka kti na ka ngap ne kum ta ter mo ungap ru kai pher la ni ka ngap bat ka ngap andre kini ktien shnong kamdan ka Kalong kum jo. ni haban so tho kata ro kadai ka we ni ki daw ten rai ka panuan ra ya kan ni ka jingya klumar ha ka ban spell dang namar la da phi om kana tho da upi ha u sawa a balingkot bat tho da ubi ha sawa bajrong la da phi wan na ka background dan ni na ka tin stong ka ba om dan kata ka jing pinya pher pedang tau a balingkot ba a bajrong Kawan ni kum jo. thap bat thap kam dan ka jing pher ngap ban ngap kam namar kata ka da ka tu jing tho ngla pen I de ki nuksa kan hangno bangin tho da upi hangno ngin tho da ubi hangno ngin tho da uti hangno ngin tho da udi kalong ke ka badan kam hatu kata ba ka jing puli ye ki sawa kaya ya rengkat rupat kan ka jing bu renti ya ka kam spell dang ka we ka nuksa ba pi ai pa da uti udi bu je kam tam kum ka kentin I te kalong ke ka ba kulumar ba na mar ka dia kalong kat kum ka background ke na ke ba piwan na ka ka ru kam puli ka jong pikir kom perkhat ka jong pil hag ne ngin haban penyar kan dia mo ka jong so tho ka jong I bede ba ki dak tho lam de ka kum spell dang kan lamar salon sari ki don kini ki bade kat kum ki sawa ba ki don ru ke bangi ha ke English ka convention kan kata kamut ka ru kom le pateng ka ik bangi le along kum bangi ki bade pok linguistics ni pet ken ke ik ba ki tho ki nong tho na du ki por bam cha du menta balai gim jet ka we ka ba khamerenti ha ka jaka bagin don lai tali e do ti bo di bo je ni la ban peden kam da kata ka convention kan kata ka jing ya peden kam ka ba khamya peden kam salon sar pat kum juru ka ba la kham slem ka jing terwa ka long ba ngin spell bi do ti ha ka jaka ban ai do di je ban lai ya kata ka jing kelumar tikini ki long kat tu ni ki mat ki badan kam ka be dei bat kan ka kom pen be peden ti kan ka kom tho ya ka tin kasi kita kinong kijing kdo ba kijing ni la rangi pule ya galung linguistics bar kum kinong pule ne ko kan yarap kan panshai shupu menta la na ki bam pule ko namar la da kamde da ka sur sawa ka ba ki yo sngo do ki skor bakin shupu de be tarai ki la ko ban panya per ki tu ki da sawa bajrong na balengkon ha ka phonetics tarai la nga thare ngin hapan rengko khandiat mo shakoi pat ka kam la ni ka jing trei ka ba trei menta ba kata ka de ka jing trei jong ya ka dictionary khasi dictionary le sing in second khandiat kambu ni kan ni ha be de ba kan ni ka long ka badan kam ke ka jing don kam jong ka dictionary hatu ka long tang ban lum thop ikin ten ni hatu ka dan kampalat mene kata ha ka bangi snadore kan ni ka jing perkhat lupa ka jong ka format ka bang labu na ka ni ka dictionary ka jong ka long bangin yo ikin ten khasi ngin ai ka jing batai ka ten khasi ngin ai ka jing batai ka ten english ngin ai ru ka phonetic transcription habala dan ka phonetic transcription kam dan syu ka jing sotho ka ba bakla ya ka kom keno nalor kata syu ngin ai ru bat ki dur dan ki balong kerpang ka jai ban rio ka bangim dan ka tin english ngin haban bu angkat ba ki dur gila bangi ong ki images kata mut ki kolom ki ba per ki ban pe ya kan ni ngak bu kan ni ka jing kli mene pi to ka long tang man lum thop ikin tin ne kadang dan syu ka wei pada ka ka badan kam ka ba kham dan kam ka long ban lum ikin tin ndre ka badan kam ru ba kata ka long kata ka process of codification bangin kentiu kerdan ne ka nu ka tin syaka tin pedeng hoi kidan ka tukan itlimo ka jing don jong dictionary na markan ka codification ka process by which rules are put into a system te namar kata ka daw ka ne ka dictionary kan aro ka jing pin scam ya ka rukam bo bet bo renti ya ka rukam spell dang pada ka jo ka poru ya ka rukam keno lada ka ne ka dictionary jongi kala le kum ka online dictionary kam tame kala suk shibon na ka bentaki nong pendan kam namar kata ka long jing temu kam dei tap kan mi ka do ka kon ani ka copy kan ka bangi ong ka jing temu ka long ru bakan le online ka to ka rukam keno ru te ya kitu ki kentian ru kalami te namar kata ka daw kini ki bro khoi ka long ka jing kermen jong ka khasti author society ka bala shimya ka ne ka sinjam ban bu ya kan ka project kanang bakan long ka jing mentoy na ka banda ka jai ban ri baro ka we to ko namar bangilai rengko asi sakmat ne ha ni sangi di ban sawan pai kam hadian ya kan ka kasi dictionary tin ya ka bangila kta ya kan ka man pila be to shu ingi kong kan ne ka de ka jing tre ka jong pi lembat ki be de ki bare po jong ka kasi author society ki ba pila ya sedang ba kadang ya kan ka kam ne kong ngi so tho ba kam de ke basuk kam de ka bala ban le no menta nadu menu pila sedang bat kat lanu pi bu ka thong ka ban pendep ya kan ka kam ka
kasih author society ha kajing syak la shimya karai bangin sedang na dua arajar arpuwe. Ndai pikan mau bah ka iga bajau arajar arpuwe. Wala ka tarong ila persyang ban sedang hu arajar arpuwe. Tonga ni tu syai pimo. Ngidon ha ka nika research team ka jongi nganga di supervisor idon i Dr. Barika Kriem ibadi assistant supervisor. Ngidon ru ki research associate lani kini kinawat benia. Kidon ringut ha ka pasdang rai menta ka kasih author society kala aisyu ngila yo khatwengut. Namar ka kam kala long ka bakerkir. Ka jingbo ya ka thong ka long bangin pendep ya ka ni ha arajar arpusan. Kermen bangin la ban pendep ya ka hakapor ka pabiang how arajar ar poi kam sim dalalong kata kapor ka bangila la ban le shibun ki ka jing trei bakham tam ban lum shiki jaka ki ba pher ka long hina du arajar ar puar kata ka jing sedang shisha ban lum namar hakabat ningkong namar ka don shibun ka jing thun te ka bakila lum no anaki kon ka bangile ngla phia ka ni ki nongwat bania kat kum kita ki bang ong ki jilli ke la ka jong ki don ki ban pej halor ka culture ki don ki ban pej halor ka bede ba ka ni ka snaying snasem ki don ki bede ha ka bam ka di ki don ki ba pej kum sa ter baru kau gibenta ki ba pera ka imlang sa lang ka karukom im ka jungi ka ba man lang ka singi ken pat ka baning kong kalong ki wat chwana ki kot kisla ken lawa dot baro khoi te ki don ki ba pej ki bede ki kot literature ka drama ki khana kot ki khana parom lane ka poetry lane kum ta ter ki don pa ki bal ban pej no ya ka grammar don ki ba pej ru wat ki kot pulie jong ki khana school ki ba rim ha khana bani ban lum ban lang ki ha karukom ka biang kat ba ka por la nang yang la yo ban lum ki tamo ki thamei ki bede na ki kot kisla na ki jing thok ki jing tar ki ba bon ki bang la yo ban lum kat ba ka nang ya ka por pat ni sung thu bang dan ka ban pediar su na maka don ka jing dawahi na ka imlang salang ayo ya kan na ka por don ki ba ada ka jing tho ki don ki ba pha da ka mail ki don ki ba pha da ka message ki ba don ka number phone ki jonga ki don ki ba ha ka jing kan du shaneng sharum ki ba ong ni ker men bangin la ban yo ki kan tien ki ba dei kat kum ka ni ka juk ka ba menta te da ka jing so khia kani ka team ke jongi ngila le kata bat ngila phia ru ekini ki nang wat bania bakin le ru shaki benta ki lengkha ki ba pher idan na pedeng jongi ibale chakane ka yoga han ka ban persangkat bala ban penbiang kat kum kani ka juk ka pamentamo ka bede bat kani ka shalan shabar bat ka ba wan shalan na shabar pade shakani ka ri ke jongi ka ba bede shu tang ha ka yudu ka yoga han re ka bede bat kiwi ki bentar kala pli bon ki ka kam ka ba ki de ban le ka long ba ki ham bat le ban ya kendu kini ka shempang la ni betri ka tu ka kam nang tangan shu atang atli lai tali nuksaan ka wei na marapi ha ka to ka singjang de ka klam koven ki arli ki department ka ba ki trei ba ka ba pen ka ba ka tin kasi ka wei ka department juga ka health ka kot ka kya ka wei de ka rep karyang ha ka ba ka non shibun ka jing trei de don na preng jong kini ki nongwat bria ki jongi ki balasang ban lum ki ni ki jing trei ki bla don lupa ro ha po ka health department ba don ba ki bangidang ko ban wat jing tip shu te kala de ka por ba ka consultation la le ban shong ba ki doktor kingi sungu shisha na ka bata ki ay ka por ka kodor ka jong ki ban ay kat tu ka ni ki jing tip ka jong ki ha ka bangin yo ek ki kentien kum ka scrub typhus mo ka bang mentangi yo sku bagi briwe yo ni jing shitam tingi yo ek ni ru na ki tu ki nong sumari ktin kasi ka de ka baki ongka nyang soot nang ta pa de herpes pa de ki ong kanyang ding bar ta ter la yo ban lum te ki don ki balej ru ka be de pat ka agriculture kum no bangin yo kini ki kentien ki be pa karep karyang ki don ki balej kini ki bor ain bangin yo kini ki kentien ki be pat ka kum ta ter kata ka jing lum kala kham yar menta ngam ong bangin la ban yo lut baro hendrei kat ka bangila bangin lum ngin lang hapo jo unu snam ni ko ai ke banwan ra wat ki ki bedai bat kaneka im lang sala bagan ke jup ka bangi im menta ba bila lum bat le se kat kum ga jiki nanti ban pendep ha usam arja arpusan le se la ban pendep kong le se kila biang le se kila don bun tambang athai ka don bikin kong ka lat ka ba le se kum baju long ne ka revise edition kata ka rabut haban penung shu mar ba season 3 ka sin ka bning kong ka kam pingam thrai hi en la ban lum lot bat ban penung lot ro ka ba dei ba umon penrung lut ka ban penrung lut le ga kanum long hi ka balong practical ni bar pi habang ya kran ki ki ba thamai kamur ka shibun ka san tintin thamai ngi haban le phaya ka ni ba kanum don ka jing bakala ti hang ni rungi bu ar kerdan ka wei kalong kinawat beri adalah dia hi kin persyang ban ra regat bat kata ka jing flu jumut ba ki ki bade ya ka tumo namar kum kaput ka tem la ni ka arts udon wei ula le stish po lar nai ru ban ipet ka ni ka snaki bar kum ta ter ti ndri ka bade bat ba ka ni ka juk ba mentati ka ik bangile kalong ba habasan kentien kala ya chuar kinawat bania ndri la dan iwei bangila bu kerpang ima i pade in pe biang ya ka tu ka bakila coin la ni ka bakila san thamba kini ki nongwat bania kala pen i lupa ka da ka rong mu ngile po computer te ngila bu hi da ka rong ka ban pen i ba ka ni kadang dai tangka jing terwa parhadian bila pe ita kan sa chong pat da ka ni ka research team bro ka we ngin pe biang sa sisien la ka long ni em ka bangila ban penrong te badu ka jing ong ka jong phiru kiwi dictionary ru mo man ka snem te gi ha ban revise ban pen buan la ni dang kampen bhala ni kampen wandur kam itanat la ni kan kambit kambiang kata ka dong ka jing tre ka di ka going work himo ka dictionary kapor kala nang ya ni kong tamah dengan ko aman
kri pi kan ya dan syukur kan ya ka sandur kan tin thamai tin den ka don ru ka banadu mun shwa ka bangi jule kata ka shim kaliang kan tin ne ko ha kum ta ka kham suk ka kham la ka sandur ka tin thamai ka kham suk ka shim kaliang ne ko kuble shibun basi kata ka jingkedi ka badut kam ha menta mo mar ka wengan dong pi kan kala don ka jing terwa bangin san thamai lot baro ki kan tin shim kaliang kan long ka ba menta ka shini uslasha udai ta ter atau kum dongin san thamai kita ki kan tin ki long do long snam ha ka tin ka jongi nang ta shushu pada ban san kan tin ha ban pen klumar ka numlong ngin ha ban dan kata ka jing suthu te kata kan bang sa ong pi ngila bu kedan ban jar te ban pej baki ki ba ngila ban shushim bet ban wara ka jing sepen ndai kadan ko ke jing ngan IP tang ko ke nuk samo kan ni ka wan hina ka we ne ki department jo ka sarkar ha kata ka dictionary la shutho be MONSUN kan tien monsoon te na ka liang jong ki kat tu kan ne ki briu sarkar ki shim ya kan ne ba kalong ke ki ban shushim ka liang manu ban suthu ta mon sun ka wan shangi kata ka jing keli ban ong ba ngin le kum no ka be di ban kan ni ngampat ong bangi la deb ya kan ni ru la deb ban ya kan bu riu shampang Dr. Dondor Giri nong kla ubal atri shibun pha ka be di bat ka geography be di bat ka environment ila shibun pha ka jing tip ka jong i rengkat bar ka jing ajeng mut ka jong i ila persang kan ban ra ban san kentin thamai ha ka jaka bangin shushim kaliang te kata kalong ke igi baran kam ngin ha ban pej ban bishar ban tho ban wo hang no ngin shim kaliang bad hang no ban ka bangi dan kamban san thamai ki ba bon ha ki ba la ya ling ba jo ki por ki long do long snam ka long hi kum ka tin khasi ne kum bangi ong kari compare ju yangi ndangi don kam ban so tho ba sen don thamai ka de ban long ba ki bri kin so tho ko man ki ber kindet ha to ki to ki la pa ka por ki la ban long kum ka ta ka bor ban ni ba sanak sendur alak ai hang to ba ki bri kin ne ka pen klumar jing mo ya ka taruh kalong ka basisha kini kilat pathai ku buar kila no senyang shibun pha saka ban pedus pai ka ktian kereng kham ta me ka be de kot ku buar ka print media te ngi i ba haki ba buon ki khep kila la ban ra bat ka we bat ka jing shisha kalong ba haba kile na ka liang jong kilat pathai ku buar la pathai de la communicate ski pa ba ro so ka don ka jing so thu bat ka don ka jing mentoi te nga shim ya ka ne bro buar hi ba ka de ban don ka jing trilang ina ka liang ka jong kasi author society ringkat bat kini kilat pathai ku buar ka ne kalong ka jing tre ka ba de lang ya baro phi ka de jing tre jong ka jai ban ri la ban ong ban kam kenti manu la ni ban ong ba de tang ka jing tre jong no ka ne kalong da du ki por ki ba menshwa kini kilat de blum de blang la pen kam la keren la san bat kum ta ter te kilat pathai ku buar ki dan ka benta ka ban kam hadu kata kata ndrei tang ka wingi di ban pikir bha kalong ba ngim dei ban wan ra ka jing klumar ni dei ban wan ra ka jing ya bet ka jing so thu ni ya pej ya ka juk ko mangi imantan ko ka sup mai hai sempre akti jo pi yo lo ka jing tep na keleng so dong jang par thai handrei ka don ru ka jing ma bat ka we na kita kalong ba ngi i ba na ru mulung so so tham u ong ba ka jabro jing ka ka bam pule handrei ki ni ki sing i ka na kham her jo ka ta ka jing bam pule ka jong i ka jing i ban pule kot i ko makla du no nomor ba la dang i pin mi ka ni ka khasi dictionary ru la dam don bru ba pule kum ka no tho bi pin mi ki ko ro dam don bru ba pule ka long ka ba e ne bangin pen ngam ni pasat ya ki jing tip ki ba don kam shua bangin ong ya kata mo ka we ka jing shisha ka long ba kam dei shu tang ha ka jai ban re ho jongi salon sara ka perthai ka ne ka jing pen kam ya ka technology ka lakta ba ya ka jing pule kon pat ka ne ka wan ra shibun ka jing hia ka pule ka puthiru par so dong hadu bala i shir khai ban pe ru ya ne mo mar balai ka jing pen kam palat ya ka ne technology ka don ka jing ben toy ki don ru ki jing do jing ben toy kata ka long ka jing shisha rei ha ka jing yo i ka jonga ka long ba phim la ban bu jili te ban substitute no ya ki kot de ki ba wan leng ba jong ka de ka technology kham tam ek bagi ong ka de ka social media mar ki ni ki wan ki le bat kim long ki ba yai ne mentala dengi pulia ka kon ha ka nu ka por ka bangi kwa bangin pe ngi da ma te ngi da tho ngi da pensiong dor ngi da pensiong nya ya ki tu ki jing tho ki bla don hang tu ka wei ka ba shisha ka long ba klem ka jing pulia kon don nong rem te don nong rem ya ka jing sung thu ka ba jeliu bat ka ba yar ka don kam ya ki brio bakin pen melian ni la dia bakin pulia kon kum ki no tho bar ko don kam ni amat puli kon ka tar ka long ka don kam hadu ka ta nga tharai ka kham don kam shu shu ki nong tho ban pulia kon ban ki nong pulia ke ai ka ba ki nong pulia li ki la shimba ya ke ai ka bala dep kha la dep terlihat lupa unong tho ti ki yo ban pediang ba ya ke te kum no unong tho ula ban pen bhai ka jing tho ka jong u limda ula pen yar ya ka jing tip ba ka jing sung tho jong u la ka ba pulia ki kot ki ba bon to ni shim tak ya ka literature kum no ka literature ka jong i kan san ni isha ki la mi ki nong tho man ta ki ba kan sai ki bala da lek ki da sung tho ki da pulia ki sembo perkhat ki konsep ki ba pulia ki seng ni ala ni ki theories but kata ka jing sung tho ka jing tip ka jong ki ha ba ki tho ya ka jing tho literature ka wan ra ya ki sertap ki ba bon bha
ki bangila ban plat ban sung thu e ka imlang sa lang ka bangi ngidon da ka bangi penyar ka jing tip ka jongi ha ka jing pulih ki kon da ka long ka ban kambat kan ni ka long ka ikai ka banga kwa kan bangan ai kan ni ka jing ai men siam mi kham tam mi gini ginong tho ki barang kham khan raw mo ki barang sedang ka jing trei ka jong ki ben melian ni ka ban pulih kon ngan ai tang ko ka nuk sa yo su su tham lara phi pulih balai ka thiang ka jing trei ka jong su su tham ka long ba ulong ubrio uba minot bat pulih phi sung tho shai kra wa da ki tu ka jing pen shai ka jong u kren chapang ka wal literature kren chapang ka Greek mythology kata ka mat ki ik bedai bar ka jing su tho jong ki Greek ka sain perkhat ka jong ki bat kumta ter nang taw ha ka sngi bare mu nyu tre ngi su tho ru bola pulih ba ya u John Milton namar uong ba ya ka jing trei ka jong u ka dei tang sembai jong ka epic ti bat udah pulih ru ka epic ka di ka balong kumno udah sguk tho ru ki Jordan rai jong ka epic phi ka ta ka long ka ik ba don kam ya ki nong tho ru ki don ka di ka jing kit khli te na ka benta ba ki nong pulih ka jong ki ru kin yo ya ka jing trei ka jing tho ka ba dondor bat ka ban long shisha ka jing mentoi na ka benta ki nong pulih Kade yung nomor bala rapi pulih jing tho jong ki nong tho ki ba langam jeliu shoy radi ki ba pulih ro kadon ka jing sona ba kadon ka jing shai kadon sakwe ka man ka ba hashwabin pun kot gong ka bang kwan pli ya ka ne ka khret ka ba fra gong balai ngidang sakut hang ni kum ba kalong menta gong nomor ba ka jing yak sa na ka liang ba rawat ya ka ktien khasi na do ka sam kha kna spa nyo pulai hatung idu na mo kong na ka liang ki we ki jing tho le se ka ba hap kum ka science ne ka social science ka history geography ba gi we ne ka e ka bang ngidang duna bang ngidang sakut ka ne ko to ka baning kong e ka dei bangin su tho hoi pi ingi don e ka ni khasi author society ne khasi authors ka ki di nong tho kot khasi ba ki nong tho kot khasi mde tang ki ba tho e ka literature ki tho e gi ja jing tho ki ba pher kala bande ga geography kala bande ka an gi tu bun ki nong tho ba tho na du ki porwan shwa mo ki la tho jong i ba terens ki la tho shmang ka an ki ti baro ki ni la kan thuplot baro ki ni la biang lot bat ngan ong tang ka we ka jing shisha ka jing penrung hapo ka kernit ka bapra jong ka riti sensyar yang ka India ka dei da ka act of parliament lada phi nu jor ya ka ktien khasi ka jing roi bat ka jing kiu jong ka ktien khasi ngini ka jing shisha mo ka to ka ni ki jai ktien ki barung ha ka kernit ka bapra na tharai ka ktien khasi ka tam shabning ka kandopi ha ka bedei ba ki jing tho jing tar ka don da kumno ka lenti bangin shim ha ka bangin pen urlong ya ka ni ka jing ang nu jong ka jai pen re bora ko we ba ka ktien khasi kan rung ha ka kernit ka bapra jong ka riti sensyar jong ka India ka dei ka lenti jong ka sensyar ka khadar ka jingkit clear ka dei ha kinong yalam ki jongi ki badon ka jingkit clear ba kin le ya ka badon kam ban yo ya ka jing menjur jong ki dekhot baro jong ka dorbar thawain parliament khnang ba kan don ka jing sngotu ba ka ktien khasiru kala dei ban rung ha ka khrnit ka bapra ban ong ya ka jing duna ki jing trei tengam numla ban kuburi kata ki jing trei ki la long ki basna ki ba janai ki ba piang dangi pe hi ka jing san ba ka jing roi jong ka tho ka puli jong ka ktien khasi nan mar pipet wat ha ki wat bani ate ki PhD thesis ki bangla tho da ktien khasi menta la ar post nem ki la tho ki wat bani ki jong ki ktien khasi hai kan gala ban long ba ngin ong ba kata kan long kanong rim bangi mio kan ka jing ban rung ha khrnet bapra ka don menta stang kata ka we ka batang sateng kalong stang kata ka jing knyat ka bakhadu mo ka final push ba ya ka ktien khasi on shim hangte po dor bar parliament ban ai ka kit bok kit ruang la ka long kinong yalam ha ka jela lani kinong yalam hangte po parliament ba ki la ban le ya ka badon kam ban pen urlong ya kan ka jing ang nu jong ka jai ban riau ba ka ktien khasi kan rong no ha ka khnit ka pra jong ka riti sensyar ka India kong ko shwa bangan pangkot ke ai ke ba phi dan ban ong kum ka jing ai men sim ya ki parano tho hi baro le si badang sedang bat ki ba la yaur taru ha ka tho katar bat kam ta me ya ki long kumi kin thei kum ki no tho ke ai yo dan ka we ka bangamut bangan ong kum dia kan ngidon shibun ki brio ki jongi ki samla puli ki bat don ka sam ka ba banga puli ki jing tho ki jongi ki exams la ni ki assignment papers ba kum ta ta ni ka jing bit ka banga skosi ka long ba shim poi pa de shan ro she ei ka to ka sab she ei ka to jing so tho na man ami na po university tangam tip ki dang la na em ban shoot e ka jabi ang jongi na ban shoot e ka sab ka ba ki don ban pen mi ki kon ha ka be dei bat ka ni ka jing ai ben sim ka jonga ka long ya baro ngam ong tang ki barang samla ki barang bar ki don pat la ka jong ka dor ho na mar ka jing so tho jong ki kala yar ka jing tip ka jong ki ka jing em kala kham jelio na mar kata ka daw ki la ban ai shibun ki jing tho ki jong ki ha ka be dei be ki kan thailing i ha ka ni ka jok ka bangi em ta ka long ka ba khamat e ba ki kan thai ki di ban don ka sur pi ka voice ban pen sngo ha ka em lang salang ya ki jing mat ki jing shem ki jong ki ka ei ka bangi i ka ei ka bangi yo sngo ru bat ka ei ka ba ngatip ha ka be dei bat ki kan thai mde tanga sor kham tam e ki be dei chanong kan dong ka ei ka ba ki mat bat ki shem ban dei ka ta ka bala pen long yang aru ha arajar arpuwei ngalapen mi ya kan ni ka thup poetry ki jonga ha ki thap nyang ka por ha ka ba nga sngo nga di ban ai ka sur ya ki kan thai la ka long da ka ba pen phalang jumut ya ka bala dep ya ki khana
parom ki khana pateng ne ka long ye ki jing mat ki jing shem ki ba menta na ma ka don ka wei ka puim ka banga tho chpang ki nong tri kan ta ki ba wan ki khana na nong kan dong ka jing mat ka jing shem ka jong ki bun ki ei ki bangi la bat pen ngau ha ka im lang sa lang ka jong ya ka jing don kam ba ki kan thei ken pen ngau te na la de ling ba ka jing kran ru ka byang hin re ling ba ki jing tho ka kham ne phi bat ka kham sawa te na mar kata ka long ei ka badon kam hadu kata de shibun ki ei ki ba ki kan thei ki la ban le ka ban pen ngau ta ki jing mat ki jing shem ki ba khla ni la iya kan na do ka por jong ka kalikai dan ki pam tre ban pedang ba ka tu ka di ka suicide ndai ka di ka jing shisha min bare mu long ba start ba shem phang ka du kata bo ya ka jing tho ka tu ka khana ka don ka jing mot don kam bangi de mi sha khaman ngin pe ikini ki ba ja ka em lang salang bangin ai ka sur ka jing pen ngau khanang ba kan wan ra ya ka koi ka khia om tang ha ka men hre ha ka mut ka par khat ru jong ki brio ha ka em lang salang bar ko wei kong krishi bun en play por ben ka bat ngi kit pok ker yang ru ba ningko ya dari simen pinyo ka jing khia namar ba pinang na shu ban no yusen yang ngimla sha ban jer ru bro yusen yang plano andai platre nang ta ka jaj ban riu hi kham tam ha ka bede ba khtian ba ka literature ngi kit pok ker yang ru ya phi ba ka khasi society ko ha ka jing tre jong phi ya ka ne ka ban ta ban ya lum ban ya primi ya ka khasi dictionary ngi kit pok ker yang ba kan long ka ba job ba uble hi un is ne ban aya ka jing ko jing khia nang ba ki jing tre ki ban pen ba ka por ka ba la ya bu ban ba ya ka thong krishi bun e ko ngi ko Pilayo sungomentan ya kajing kren markman bat ikong ba Dublin war Professor Belashong Thai na Khasi Department Nehu kaphang ka bangile kren kalong halor ka ktien bat ka tho katar kini glawan jepi ha ka program ka lingwer ki nong tho na ka Akashvani Shalom